Ki seng bhalang hapoh ka lama CoMSO Jaintia Hills Region ha ka 30 tarik Jylliew ki la hiar jurip ïa kawei na ki khyrdop talasi mynder infiltration checkpoint kaba don ha Ratacherra, East Jaintia Hills District. Ha kane ka jinghiar jurip la ïalam da u Sambormi Lyngdoh, Vice Chairman ka CoMSO Jaintia Hills Region, ryngkat bad kiwei pat ki seng kiba don hapoh ka CoMSO. U Sambormi Lyngdoh ha u kyrwoh ba la phah u la ong, katkum ka jingsakhi ka CoMSO, ka jingkhynra ka long kaba la leh katkum ka aiñ kaba long kaba donkam ban khanglad ïa kino kino ki briew kiba nabar ban wan rung shapoh ka jylla Meghalaya bad ka ri India baroh kawei. आप कहाँ का रहने वाला है? जैसे और कहाँ है आपका? बाबा कहाँ है? बाबा कहाँ है आपका? इसको पूछा है तो जवाब। 4 किलो। आपका नाम क्या है? सुनील क्या? सत्ती। आपका ओरिजिनल लेके नहीं है या? क्यों? স্কেন है কি স্যাৰ? आपका वोटर आईडी আছে? नहीं। पापा का? हाँ? नहीं, नहीं, पापा, आपका पापा का नाम क्या है? बाबू ताती। ऐसे करो, आप पापा का वोटर आईडी भेजने के लिए बोलो व्हाट्सएप में। Mynne ka sngi na ka liang ka yong i ka Confederation of Meghalaya Social Organization, hadien ka jingshong ïalang ka yong i hapoh Shillong ha kane ka 20 tarik yong une u bnai, da shim i ïa kawei ka rai ba u lai pait lai sylli ïa ki rukom check yong ki infiltration kiba em ha kylleng ka jylla Meghalaya ka yong i. Da wan mynne ka sngi ba u pait ba u sylli ïa ka rukom check ïa ki kot ki sla yong ki bar jylla ki wan psiah shapoh kane ka state ka yong i lyngba kane ka gate. Te ha ka jinglai pait yong i ïohi ka rukom check yong ki police man ko kaba biang hi. Katkam ba ïohi, katkam ba sakhi mynne ka sngi, te da shem leh ba em katto katne ki ym em ïa ki kot ki sla. Te ïa kine ki ym em ki kot ki sla da pyndong noh ïa ki, da pyndong biang ïa ki nei thaw ba wan ki. Te i na ka liang ka CoMSO hi ïa kane ka jingchecking ka yong i ne dang wan pait wan sylli donhi ïa kane ka check gate. Hynrei ïa ka program kaba shakhmat ka yong i daw leh i ha ki bynta kiba pher kiba pher yong ka Ri Lum Jaintia, naduh ha ki cement plant, ha ki thaw kreh ki bar jylla kiba pher kiba pher daw khyndang ïa ki kot ki sla neibhah i leh leh ïa kane ïohi wa toh ka jaitbru ka yong i em ko ha pyrdi syier. Nei daw wa da wan pynlip para kine ki bar jylla shapoh kane ka state ka yong i. Te i kam ki seng leh na ki por sha ki por juh shem i ïa ki dkhar Bangla wat shaduh sha sor. Te kane ïa leh pynman ka i wa u pyrkhat ïa lehse wa em ka jingduna ha ka rukom check yong kine ki infil. Hynrei man da wan hini ïohi biang ïa ka rukom check ka yong ki na ka liang ka yong i te kyntu ïa ki wa toh u strict ïa ka rukom check ka yong ki khnang wa ka jingwan jingmih yong ki bar jylla sha kane ka state ka yong i ïa ko man ko wa pyrkhin. Te na ka liang ka yong i ka CoMSO ïa kane ka jingchecking ka yong i daw pyntein ïa ka neini shakhmat.